Ka jingathir yatai bat yatai nak benta ka artikel slice pa new phuai ka ban salong lai chai ka sngi ka phuai trik chomta banai ma chomta snem archar phusan ka ban salong ha Sankardev College auditoriums ha kapor shpheus teng men stem ya kane ka jingya debate lane ka discussions nak benta ka artikel slice pa new phuai bat ka six schedules enya shimenta da uba aden milar basai mod ubadai ha ka ju kapor UMLA bat Presiden Jongseng Voice of the People's Party UVP hapadeng uba Erwin K Sutengah ubadai noya sai an bat kumjuru uba Robert John Karjarin ubadai noya sai an hagaju keporu ubadai Presiden Barim Jongseng HYC ya kene kecingnya tai bat yathir ya ka artikel lais pa nyepuai bat ka sikchidels an penya da Dr. Benjamin F Longdo Associates Professor Ngnehu kuman cupatkan mau ba ka artikel slice pa nyepuai kadai kamat ka ba ki seng san pathai ki lai kren bha ha kiran san yalap elections ha kenek elections MDC ke berang shudem kala don ka jing ya pen sngeu thu jingmut lane ka jing pen ya sngeu thu pat ba na padeng ki seng san pathai ba pher ha kenek elections MDC ya kata ka artikel lais pa nyepuai hanrai barok ki pat ba ki ap khmi lenti namar ba ka seng Voice of the People's Party UVP ka kwa panyo no ya kata ka artikel slice pa nyepuai hapo ka jela Meghalaya kumta ki pat ba chong ka prihan nyau trip bat kum juru chong ka jela Meghalaya hi barok kawai kila ap khmi lenti ya kane ka discussions lane ya kane ka platform banyo ya ka jingya tai hapadeng chong ka seng VPP ka balami khamat dau ba aden milar basai mod ubrai presiden khanang ban shai bat ban sngeu thu ba ya kane ka artikel slice pa nyepuai hapadeng kine ki arngut kine ngasai an la ka bahana em lane ka lan em banwan hapo ka jela Meghalaya haba ngileyo ya ka six schedules la shai ka sngi uba aden milar basai mod unhap banya tai bat kine ki arngut kine ngasai an napo ka jela nagbenta kine ka artikel slice pa nyepuai